shisien pat, khublei ïa phi ha kane ka channel ka jong ngi, Kawei Ngin Long. Te mynta ngin sngap biang sa ïa kawei pat ka phang kaba kham kongsan, bad kata ka long ka akor Khasi. Ym lah ban len ba ka akor longbriew manbriew ka jong ngi ka la nang hiar ha baroh ki liang ha kine ki sngi kiba mynta. Kawei na ki daw ba radbah ba ki jingsniew ki saphriang stet ha kine ki sngi ba mynta, dei lyngba ki bor kum ka television, internet bad kumta ter ter. Kine ki tan bad khring ïa ka jingim jong kiba bun ban pur bad snoh ruma sha ki. Kumta kane ka video ka jong ngi ka long ka jingpyrshang barit jong ngi ban pyndonkam bad kyrsiew ba ngin ym klet bad ïohthiah. Kum ki nonghikai, ki kmie ki kpa, ki nongïalam ha ka ri bad ka jaitbynriew, hikai ïa ki khynnah haba dang rit, khnang ba kin lah ban pynpur ïa la ka jingim ha la ka lynti ba ki dei ban pur, bad ban pynlong ïa ka pyrthei kaba kham bha. Te mynta ngin peit kaei ka akor. Ka akor Khasi ka long kaba ïar haduh katta katta bad kaba ktah lut ïa baroh ki bynta jong ka jingim u briew. Ka akor Khasi lah ban ong ruh ba ka long kawei na ki jingstad barieh kaba pynsan pynrangbah ïa kano kano ka longbriew manbriew jong kano kano ka jaitbynriew. Katkum na ki riewtymmen hyndai, ki ong ba ka akor ka mih hi na ka sap ka phong kaba kyrsei na ki thwei ba ka jinglong mynsiem ka sap Blei hi. Ka akor lah ban ong ba ka dei ka sap tip briew tip Blei bad ka sap ka bud. Namar kata, ka akor ka long kaba kata kaba ngi pynpaw ïa lade ha ka pyrthei ïa ka jinglong jingim kaba ngi don. Don san tylli ki jait akor Khasi. Ka akor Khasi ha ka ktien ka thylliej, ka akor Khasi ha ka ïaid ka ïeng, ka akor Khasi ha ka riam ka beit, ka akor Khasi ha ki kam ki jingtrei, bad ka akor Khasi ha ka jingim kaba man la ka sngi. Hynrei mynta, to ngin ïa sngap shuwa tang ïa kawei ka jait akor, bad kata ka long ka akor Khasi ha ka ktien ka thylliej. U Khasi u ngeit ba ka ktien ka thylliej ka dei ka jingai U Blei Nongbuh Nongthaw, naduh ba u phah ïa u khun bynriew ha kane ka pyrthei. U ñiew ba ka ktien ka dei ka juban lak, namar kata, ym dei ban pat ïa ruma jyndei la u thylliej khlem shyieng. Hynrei da pynshongdor bha, bad dei ban kren da thew da pyrkhat bha shuwa ban kren. Ka ktien ka dei kaba pynïasuk bad kaba pynlong thma lada ngim nang ban pyndonkam ïa ka. Ka akor Khasi ka hikai ba lyngba ki ktien ba kren ha kiwei, ki sngewthuh bad tip ïa ka jinglong kita kiba kren. Kumta, kynmaw, haba kren, ki ktien ki dei ban long pasiang bad kiba pynsngewtynnat ïa ki nongsngap. Ka akor Khasi ka hikai ruh ba kumno ba ngin kren bad kiba la san la rangbah, ki kur ki kha, ki kmie nah ki kmie san, ki kñi ki kpa, ki hynmen ki para, ba kumno ngi dei ban nang ban kren da ki ktien kiba don akor. Te mynta ngi la poi sha kaba kut jong kane ka video. Bad ha ka sngi kaba lashai ngin ïa bteng biang pat sa ïa kawei pat ka jait akor Khasi, bad kata ka long ka akor Khasi ha ka riam ka beit. Khublei shibun.